kum ka order ka bala lift na du ya kini ka dokha la lift na du men arku south rek kat kum ka order CFSM FSSA R1000 khat R impli 1 part 3 likes pa R boundary ba de issue number ti la weng ya kani ka jing khang ya kani ka dokha ti ha kani ka por ka slong man pentik na ba kat kum ka jing test jonga ha kani ka sngi ngilale ya kani ka spot testing de kini ki test kit kamdon kunu kanuru ka ban nginlap pa ka don formalin ka dokha ka long safe la ban ba but kinong di rukum ju rangkat bagi nong bam kim dei ban smau ban atien ya kani pila ban ya sedang ban ya di ki dokha ju pi kinong bam kila ban smau tikna ba kila ban bam tinang ta pede ngilabu ya kani ka kendon ngilabu ya kani ka kendon ka ba ki baro ahi bat nong di bat nong bam pi dei ban smau fu ya kani ngan keren na kabasay kalong tangkat ni babaro tinong wanra adok ha hang ni kamot ki wholesale ki bawanra adok ha bansalan sa salong bat kini ki jaka pamarjan jong salong bat kiwi ki dei banya lengba ka testing point nginbo ya ka testing point akli yo do bat yakini ki dok ha baro ngin le ya ka spot testing hang tu nda ha bangim lap ya ka ka long ka ba artetian hang tu la da ka bit ka biang kapani ba umdon formalin ngin palat ya ka dokha ban le chiyo sahab tila da ka don ngin bat no ha tenang ta ya baro ki dokha ki bangin test nang te na ka testing point jungi ngin airu ya ka certificate ya kumenta pilayu i hang ni ngi wan ban test ya kani ka AFL ka GRD ki don la ki jong ki marka te kumut ngin test ki ni ki dokha na ka trok nda ba kim don ai ngin issue ya ka certificate ban ong ba kani ka dokha ka long safe kat kum kani ka jing test jong ya kani ka si te pila ban ra sya yo sahab tenang ta pede subo menta ladang ilap pede ya kini ki dokha ki balong ki badon ka formalin ki badon ka jingma kat kum ka kani ka spot test jong ma ti ya kini kum kini ladang ilap nang ni na testing point jong ngilap ba kadon kum kani ngin le kum no ngin bat ya kini ki dokha ngin bat nang te bat nang ta ngin ong ya kitu ki wholesale bakin up no bat ngin ra ai ka dokha ban pentik na pade ya ka sa po laboratory tikin hampan up no hang tu kin numla ban dia ha ka tu kasni banang ta ndang ilayo ya ka report na po laboratory pade kila la ka report kong don formalin ngin pelat ya ki bandi lada ka report kong hooi ka don ka formalin la pentik na lang baki machine ki ba test kamut ka don ka formalin ti yakini ki dokha ngin ay ka way ka order ba itu I wholesale ba wanra et dokha in haban dispose haban tep no ya ka dokha ka rukom ka badai mdei ban bread sa lom sa wa mdei ban bread sa sa ai di ban ti ya ka tiliw ka ba jiliw ba di ban tep ya ka ba kan wanra kanu kan ka jing mai ki miaw so yan no inui ki mara ki mereng ba di ka ka wa dei tinang ta msharu ya kini ki wholesale ban pen phai ka lai ki dokha subo wanra man ta na asam tiyo kin ongo kin pen phai sha ingi bangin pen phai no ini dokha so tu bo supply ni app da ka ba sa ngin num sha ai kata but haban dispose maki ngin kin haban video ban ring video aga por ka ba kitep ikini ki dokha ru ban pha singi bakal ati kena bakil ale aku kom ka bade mo ti kita hi gide ki ba ngan pensyai ban nang ta ka timing na ka benta ka timing bangin one test sang te kala kan long arp skin ha ka sisngi kini ki ban one test kan long nyu baji men stem nang tabat men sngi pade kan long ki baji siteng ti hadin kini ru ki bapli ki ban one test kin don kam ban one report sa office kinum la ban song sa hangi ti ngakerpat baling ba ka association hi kinong di dokha barokhat kinya sim bentalang ban penpoi ya ki trok dokha jong pi ha ka bor ka babyak mo lada kini ki ya kini ngilalet kini ki bates sa kana ka dokha ki lalet pila asmong tu ba pidi ban bu no ya tu dokha jong pi pim la bates ini waru na kaliang ka department ni waru ya ka jingi trade rangkat bat ka association bangin la ban wanra ban ya ka kwat ka kya ya ki jingbam jingdi ka balong leng ba ka dokha ka ban long ka balat ni ki jingma ki pat ba kin num don kanu ka jing artian bat kan num don kanu ka jing kta ya ka yo mo lang jong pi ba ro iwe bat kinong bam kim dei ruban artian la ki don kanu ka jing smo artian bat ka jing bom shine na kaliang ki pat ba nong bam kina ban mani kendu ing ya office
kilaban ingin wan ra ka jing e jong pingin ya keren ya kata bat kum jo iru na kaliang ka association lada pitang don ka jing e pidon ka jing bom smo shy ya kan ko benta ka office jong i ka khot ya pi wan sakmat bangin yo banya trei rengkan ban wan ra ban pen ban yo ya kan ka jing e de dok ha ka ba ngai ka babit ka babiang ka ban num ta ya no ya kinong de bat ikinong bam kum jo sibo Yung Masay? manbo ya ka testing point ha liyaw. hot Hadulan no try kan long operational kan ka. Kani kan long operational namar beli hakini kisiro kilawan. Pi kilawan ni test nak liang jong fishery department. Dia kaya nga sumo kat namar beli yakini ki banwan test hangi don pade yaki formalities ki bahaban ya deng baka office. Uno beriau umla banwan kam mangi ban ongang ada na fishery department. Ngawan test dok ha. Tip kata kajing test kepada ka kot ayu lani bawan kumnung ngim laban tip ngim laban ke khir ya kata. Ti yakini ki banwan test dok ha ngin happen tikna yaki bahawa ki wan senie ngin happen issue yaki ya ka temporary identity card ka bamapi kum kinong di dok ha kin happen pan yaki ong penis mo happen iya ka identity card. Te re indah hamalaya ka sibat pilaya yi thu. Ma ti kan iya ka laya janang ta pade mde besuwan kumnu ngin hap ayaki ka training. Kumno bakin tes kini ke dok ha. Hakar kom ka bedai bat ka ban yahap ke. Tela da ka don kanu ka jing art tien lani kanu ka ba nakaliang jung gitu ki pates ki don ka jing suba. Bat ka don kum kani ka formalin ngaong ipi ka department jungi ka don hasenda bat kin pentip sangi word ngin wan mangi ban assess pat ya ketuka ya kata ka jing sem joki. Kemudian kan kata na ka food sustain da ka fisheries department. Ya kini ngin authorized ngin ya trade kat bat ka fishery department ngin authorized ya ka fishery department bahkan kan identify ki kat tu kat ningut banjarap ini haka bante se kini gidokha nakaliang jungi ni don ben ngi don bet kadi ka kamram jungi ngi don bet tenrei ngimla apa de ban song tang haka te testing point bi ngi pe ja ka bam baro khot ndi tang ka dokha la ding isong no mangi yang te testing point te ka talak ko ta nginumla asuken ban pandep iki ki kambat ki bayha tingin authorized kini ki personal jungi ki badai na fishery department but kini ingin ai ki ka training ka pabiang kin le ya ka badon kam lada ki don gaji kanu ka jing lap joki kin pentip ini lada don kum kata pade baki don ka jing ma ngi lawan ngin sim mangiban assess pat ikake nang ba ki pai ba nong ba kin yo ya ka jing sngai bat nang ta pade sisen bangilawan ngin tes kitu ki dokharu lang ba jong ka laboratory tela da ka laboratory ka penting kena ini ba kani ka dokha ka dei sisa kumbalale da ka spot test ka don ka formalin ka peni kamod ba nakaliang ka laboratory ka confirm ya kata ka penting kena ba ka don nakaliang jungi klam art tien ngin haban bat no ikini bat kumjo kin habya ya ka jo ka system ban dispose ikitu la ka long sitrok artrok ngin tip Nrei kin hape ban dispose no ikitu ba dokha but bakin kan don ka safety ka jing nganya ki pa na nong bang nong Kena ka spot testing kalau aku ren ma ang wala da dia baga lab kena ka spot testing baga don formalin reda lalu halap lab ban don ka formalin to kono kalau accuracy kena ka test spot ka accuracy nganong ipi ba ka kanumla kanlong sispa na ka sispa le si mo ko mangin ong baga labiang lot na dong sedong ten ring ong ipi pate kum kini bangi test menta pilayo i namar ngi wan na ka technical line tinggi ngi small tu ngi la small tu ba kani ka long safe iyo i kat kum ka jing test ang tu lada ka de ba kam long safe katu kapor kat ha katu kapor ka bangi pm kamut ka kala develop kini kila iba ila don kini kila ya don na du bantuan kali kila tip bahai kata te kamut ba mdi bong ba ngi susania pm mentan pangilaya test kum turu still ngong ipi kam don kuno na kaliang jonga nga penting na ba kam ka long safe ban ba kalong safe ban panya chaka siyo ya chakmat tin ringin ra aru pat yakini ka sa po laboratory ban retest yaki ke ni kwa ban retest yaki deki machine namar yaki face sample ki bangilale akini kisngiru kamod habang retest yaki kalong ka proof iba kalong very effective ka tugas spot